Kaparakan thei tra kaching kermen pa uhumen un kershan pan ad yada yaka hakipor ke ba hendrai kumno uhumen ule yakikam sa klia bat la kachong kapara hawat parlok kanai kadai kaching ya thu khana kaba shisha na kachela khasya bat UP ha kaba uwei hendrai baro arnot ke men kat ki le ya kanai kakam la klia kachong kapara pat kapara jong ki kaba dangrit karta kalapun khun saklok shakrik story kumba latip na kaba pe ya ka thumbnails phang ka kanai ka video munta ka singi yang nya snap no ne ka chinya thu khana ka dai na ka challa khasya bat UP at ka stang ha usnem arajar arpaulai kalong ying kaba supha kaba ton san ngut kit khot kumi ukpa arngot ke men bat ka wai kapara ukpa ukamai pisa bat ukershan ya kaying kasem barok ka wai ki khun ru kilang ki batwit ba ha kaching pule han rei lawan ka apot sep ngi ya kanai kalong ying kada ku bakang san kala kabala penlong ya kan ya kini barok kalong kaching pang jong ukpa jong ki namar kata kaching pang ukpa jong ki ulayap no atang hapo khandet sngi den kata kaching kit klei barok kawai pan sumar ya kaying kasem kala ha bhaka kami jong ki ka kami kala leit sha ki ying kisem jong ki bri ban sa tiar bat pen kho ya kaying at pendan kam ya kapisa na kabanta kaching pule jong ki khun jong ka andrai wat kata ru kampat biang ban siw ya kaching lut jing sep ki arngot ki khun sinrang kila no ya kaching pule bat kila stang pan tre shano kama khandiat bat ki kershan yala ka kmi ban kershan ya ka ying kasem kapara jong ki ru kan le school ban pule bat nangta kan wan ha shaying bat shet jing shet na kamanta ka ying kasem barok kawai ha ka step babun ka to ka nei por kala ya kum nei na ka penta ka ying kasem ha ka wai ka sngi ukhun rang ba ulawan phai na ka kam bat ka ching perkhat ka basniu kalawan ha ka ching mut ching perkhat jong u bat haden ba ulawan haying bat ulayo ya ka para jong u baka shet ching ba na ka menta ka ying kasem barok ka wai ni kam dei ka por ka ba uchu le phai shalaying ulawan kumba ar kanta kham kloi batang tangka para jong u kadon haying ulalai sajan kapara jong u suki lastang wan kata yaka ta kaba khlem makor padha kaba nakong wat kapara jong u ru kamla bal snyau thu yaka nei hadin kata ulabat ya kapara ula yalam yaka shaka wai ka kamra ad ula penthia yaka hakajing thia ha kata hi kasni ha kasen kaba nakong ulale ya kane ka kam ka basnyau si yala ka jong kapara kalayam bat perta rai amdon mano haying panyarap yaka men jong ka ula ong yaka ba lada ka yathu yano unle yaka ka ka ba kam pa jumutur ha ka ching im jong ka bat lada ka yathu halaka kmi san yaka ru hadeng kata kapara kalateng bat kam sum la yathu yano yaka nei bun panai shu kiyat kum nei pateng tem humen ule ya kanai ka kam ja khlia ba la kapara hanrei ha ka wai ga si kat ba humen uba kham he udang le ya kanai ka kam ka basnyau si ba la kapara humen uba kham rit ula poi nangkong haying upai kaching khang kam sum la khang bat ulawan be chapo bat ulayo ikum no humen jong ule ya kanai kapara la jong ha ka banakong ka khandeu ko la lango po kichat jong u bat ula bitar hanrei ula tengru alada ngaya thu yano humen rang ba ula ban le yanga bat amdon ching kular ba unu u banabar ngat yanga na em katkum kikendon kanai ka kam kalate ban chia ha humen
bakhamrit watlam ulateng unyathu yakane halaka kami bat uhumen ubakham he uncha ke martor hanre kane kam chum lajia namar bakata kapara kalahap pansha yakine ki sakato kanai por uhumen ubakhamrit ulalet sa uhumen rangwa bat uang bangan nam yatho yano yakane reka kandran jonga kalong ka ngakwa bantre hi yakane ka empat kapara jonga kumta sya yang banle yakane patngan yatho yano ru hiru wat yatho yano ru ta uhumen ubakhamrit ru tre yakane kam angkat bat kapara jongu karta jongu men rangba kalong ar polaisnem pat ubarit pat ulong ar phausnem kanai kala peteng hadu sibenai pat manta kala jandap sisnem nadu bala le yakane kam kabashir kai kapara kanthai akapor mustap swaban le school akakmi jongka katang le tre katai kapara kala yathu halaka kami bakadon kacing pang kpo kabacur ba kakmi jongka kala jumpa bapipa mai sabar kabala penlong ya kacing mikas matka dan kanai kacing pang ya phi hanta kakmi kala lej saki para marjan jongka kala yo dawai bat kala ai ya kakhun jongka kakhun kala sim bat kala lej school arne lai sngi kilai yat kumne kata khana kalaya thu biang halaka kami baka jingpang haka kpo jongka ka nam sange bhaya lam yanga sa doktor anwa dawa yanga ta ka kami jongka kala lej sa doktor layo ka to ka nei kidawa pat kala ai ya ka khun jongka khandiat sngi kilaya ya pat ka jingpang kam chum la sange manta kala poi ka tarik kakhat khandai tarek unai tung arajar arpheusaw hakaba kami jongka kala sim suti nakakam bat klasa haying hakaba katai khana kala yathu biang hak yaka baka khpo jongka kapang unta ka kami jongka kaya lam yaka khun cha doktor aba doktor ulapet yaka khpo jongka ta khana lakta yaka khpo jongka bat uyo iba kamlong setia kum ka khpo jong ki ve ki khana bathi kana bon ki lawan ha ka jingmut jong doktor ha ka banangkam chum la yathu yaka kmi jongka tawang le test yaka nei ka khana kmi jongka khana kala le yaki test hatin kata kawan ra yaka kai potes bat kai ha doktor tang supli doktor yaka sla ka banang kong jong ka kai phot ka parthe jong kala khi lut namar ha ka sen ka banang kong ha ka jing im jong ulayo yaka ka ba kum kanai ka ve ka khana kan the ka badang rit pha kala pun khun kadba udang pe yaka khpo ru udang perkhat ba le se ka bakum kanai kala chia ulating manta kumno unya tho ha ka kmi jong kata ka khana bakala pun khun raiwa la kata ru da ka jing slur bat uya thu ya kanai ha ka kmi jong ka kmi ka stang ban ya mardor bat ka kali yala ka khun ko khun kumno kanai kala chia ya phi mano balale ya kanai ka khun kastang ban yam bat kam ya thu mar kumta hi ka kmi jong ka kala chong ha ko auto bat ka ya lam ya ka ta ka khana sha thanat ar ngot ki constable ki shong ha ka nei ka ktem pulit jong ka khas ya bat kila khot ya ka ta ka khana shaki bat hatin bakila penchong ya ka kila kali ya ka ta ka jingit ko khun manobale ya ka nei ka kam cha khlia ya phi ka khana ka ya kala ya thu haki
bagi arngut ki hammen jonga kilale ya kane kakam jakhlya yanga lashisne menta kipulit kilalandat lut namar kane ke khana kan thai kaya rangkarta pat ki khun kan thai jong kita kipulit kila pitar palat haden kata kila start mardor ya kakali kila pensong ya kakmi bar kakhun pansong hakakali at kila lej bej sa laying menta kaladai kapor janmet bat ki arngut ke hammen senrang kila poy kham haden kipulit kila kem yaki bat kila penstom yaki namar bakile ya kane kakam kabasnyau si bat la kajong kapara te parlak phidon ayu ban ong saphang kane kaching ya tho khana nyopha comment hapo ko video